kwah ban ïa jubab ïa kata ka jingong ka jong ki. Ki ïoh baisa lada kim ïoh baisa ruh, hynrei ngim tip ïa kata. Hi ba phi la long paro hapoh ïing, hynrei shabar ruh phi hap ban long paro. Shisien hi ba phi la long khla hapoh ïing, hynrei shabar ruh phi hap ban long khla. Hynrei ïa u para jaitbynriew ka jong ngi phin lah ban nud, phi lah ban ïaleh pyrshah. Da ka thma ruh phim kheiñ shuh. Te hello ki paidbah kiba kyrshan ïa nga na ka por sha ka por, kiba peit bad sngap ïa ki video ka jong nga ha man la ki por. Te nga ngeit phi ïa don ha ka met kaba koit kaba khiah. Te kumjuh ka kamai ka kajih ka jong phi ruh nga ngeit ba ka biang. Te ha kane ka video nga wanrah ïa phi ïa ka khubor, nga kren ha kane ka video kaba kham kongsan bha mo. Namar balei nga hap ban kren ïa kane, hynrei nga ïohi hapoh ki social media na ki katto katne ki briew kiba kham popular hapoh ki social media ki la pynsngew ïa kane ka mat, hynrei nga hap ban jubab, nga hap ban ïa pynsngew sha phi ki nongkyrshan mo. Te kumno phi ïa sngew halor kane ka jingkren ka jong kine ki briew kiba kham popular hapoh ki social media mo? Te ka long kumne phi. Te sa sngap bha ïa kane naduh ba sdang haduh ba kut, khnang ba phin ym sngewthuh bakla ïa ka jingkren ka jong nga mo. Ki ong kumne phi, nga ngeit phi baroh phi la ïohsngew bha ïa kine ki jingong ki jong ki hapoh ki social media mo. Te kita ki jingong ki jong ki, ki ong ba ha ka por ba shah thngan i president jong ka VPP, te ngi baroh ngi ïa sngewsynei ïa ki, te ngi la rai ban ïa kyrshan ïa ka VPP, ngi la rai ban kyrshan prah, ban pynjop donburom ïa ka VPP ban poi sha ka thong. Te ki la ong ba kata naduh ba ki la peit, la ïa peit ïa i Bah Ardent ba i la shah thngan. Te ki la rai ban kyrshan ïa i. Tang hadien katto, hadien kata ka jingshah thngan ka jong ki, ki ong ba ki la ïohsngew ba kata ka jingkren ka jong ki shaba palat. Kata ka jingkren ka jong ki kaba long buit sian mo, napoh napoh. Hynrei ka jingleh ka jong ki nabar pat tang ban pynbha pynmiat ïa ka jaitbynriew. Kata ka dei ka jingong ka jong ki. Ki la kren paidbah ruh hapoh ki social media, ki la ong ba ngi ngim kwah shuh ban kyrshan ïa ka VPP namar ka long tang shabar. Hynrei napoh ka jingmut ka jong ka, ka jingmut lyndet ka jong ka shapoh, hynrei ngim lah ban tip, hynrei ka jingmut kaba sniew ka lah ban ïalam bakla ïa ki paidbah, ki paidbah baroh kiba kyrshan ïa ka. Kata ka jingong ka jong ki hapoh ki social media. Te nga ngeit kata ka jingkren ka jong ki baroh ki la ïoh, phi la ïohsngew ïa kata ka jingkren ka jong ki. Te ha kane ka video te nga kwah ban ïa jubab ïa kata ka jingong ka jong ki. Te sngewbha sa sngap ïa kane. Kito kiba kren hapoh ki social media, nga tip bad nga ngeit ruh ba ki dei ki nongkyrshan jong ka NPP hi mo. Kito kiba kwah tang ban pynthame ïa phi, ïa kito ki nongkyrshan prah. Ki ong ba ngi isynei ïa i president ka VPP, ngi isynei ïa ka VPP, ngi hap ban pynjop donburom ïa ka. Kato ka dei tang ka jingpynthame ka jong ki, tang ka dei ka jingïalam bakla. Hynrei kim kwah hi ruh ban pynjop donburom ïa ka VPP, kim kwah hi ruh ban pynjop ïa ka party VPP ba kan poi sha thong, ba kan ïoh synshar hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Kim kwah hi ruh, namar ki dei ki high level. Lada ki dei ki nongkyrshan jong ka NPP, lada ki dei ki leader jong ka NPP, lada ki ïoh baisa, lada kim ïoh baisa ruh, hynrei ngim tip ïa kata. Hynrei kim kwah hi ruh ban pynjop ïa kane ka party VPP, kim kwah hi ruh ban pynjop ïa une u prah ban pynpoi sha ka thong. Nga ong ïa phi ki paidbah baroh, balei phim lah ban ïashah ïa kata ka jingkren ka jong ki? Balei phim lah ban pynjop donburom shuwa ïa ki? Namar ki dei ki para Khasi, ki para doh, ki para snam. Ki mei ki jong ki kiba kha, kiba pun ïa ki ha kane ka jylla Meghalaya. Ki bam, ki dih, ki thiah, ki dem, ki trei, ki ktah hapoh ka jylla Meghalaya. Te balei phim kwah ban ïa pynjop donburom ïa ki? Balei phim lah ban ïashah? Ïa u Garo phi lah ban ïashah haduh lai term saw term. Phi lah ban ïashah ïa u Garo, ïa u palat jait. Te ïa ka party tre ri, te kumno phim lah ban ïashah? Tang ha ka synshar kim pu pat poi ban ïa synshar ïa ka jylla Meghalaya. Hynrei phi la ong ba ki lah ban ïalam bakla. Kumno phi ong ba ki lah ban ïalam bakla? Hynrei to sngap ïa ka mat kaba ki ki pynshai, to sngap ïa ka mat kaba ki ki kren. Hynrei phi shu ong ba ka party VPP kaba lah ban ïalam bakla. Hynrei phi phim pat kam pat ïoh ha ka sorkar, hynrei phi ong ba ka ïalam bakla. Hynrei phim lah ban ïashah ïa kata ka party ka jong ki ba kan poi sha ka thong. To ai lad seh, ai lad seh tang shisien ba kan ïoh ban synshar ha kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Khnang ba phin ïohi kaei ki kam kiba ka leh. Ïa u Garo phim nud, ïa u palat jait phim nud, ïa u khlak jait phim nud, hynrei ïa u para Khasi, u para doh, para snam phi nud ban ïaleh pyrshah. Phi nud ban ïaleh pyrshah. Kaei kata ka jingmut ka jong phi kaba phi phi don? To da bishar bad to da tip bha ïa kane. Ka nuksa kaba nga nga kwah ban ai ïa phi. Shu buh ha ïing jong nga ngi ïa don lai saw ngut shipara mo, para shynrang. Ha ïing jong nga nga lah nga nud ban control ïa ki para ki hynmen ki jong nga. Nga nga dei u barit ruh mo, shu buh nga nga dei u khun u barit. Hynrei nga lah ban control, nga lah ban ïa stain bad ki para hynmen ki jong nga. Nga lah ban pyni ka nia ka jong nga hapoh ïing hapoh sem jong nga. Hynrei ynda nga la poi pat shabar bad ki lok kiba lah ban khñion, kiba lah ban ïatai nia bad nga, hynrei ngam nud. Kaei kata ka jingmut? Ha ïing nga nud, hynrei shabar pat ngam nud. Shisien hi ba ngi ngi la long khlaiñ ha ïing ha sem, hynrei shabar ruh ngi dei ban nud. Mo. Ngim dei ban shu long kum u ksew ba shu dep ot tdong mo. Wat long kum u ksew ba shu dep ot tdong. Te sa long noh kumne. Shisien hi ba phi la long kiba khlaiñ, kata ka jingmut ka jingpyrkhat ban ïa sneng ban ïa kraw hapoh ïing poh sem, hynrei shabar ruh ngi hap ban nud. Balei nga shu kwah ban ai nuksa ïa phi kum hapoh ïing poh sem? Namar nga nga ju shem mo bad nga ju ïohi. Don kiba long kumta, ha ïing ha sem ki lah ban ïa nud, ban pynheh kata ka nia ka jong ki, ban pynksan ïa kata ka nia ka jong ki bad ki kmie ki kpa, bad ki hynmen ki para. Te ynda la poi pat shabar, hynrei la shah condemn pat ha ki lok ki jor ïa kata ka nia ka jong ki. Te kumta mo kata ka jingkhlaiñ ka jong phi, ka jingkhlaiñ kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Shisien hi ba phi la long paro hapoh ïing, hynrei shabar ruh phi hap ban long paro. Shisien hi ba phi la long khla hapoh ïing, hynrei shabar ruh phi hap ban long khla. Kata ka dei ka jingmut kaba nga nga ai ïa phi. Kumba nga ong mynne ngan shu ban beit kumba nga la ong ïa phi mynne. Peit, phi phi kohnguh ïa u Garo. Phi sngap ïa kata ka jingsneng ka jong u Garo. Phim nud ban ïatai, phim nud ban ïaleh pyrshah bad u Garo. Hynrei ïa u para jaitbynriew ka jong ngi phin lah ban nud. Phi lah ban ïaleh pyrshah. Da ka thma ruh phim kheiñ shuh. Da ka thma ruh phim kheiñ shuh. Phi kwah ban ïaleh thma bad u para Khasi, u para doh para snam. Hynrei ïa u Garo pat phim nud. Hato, ha kato kam dei ka jingtyngeit ka jong phi? Kata ka dei kaba bun ki khlak jait ki lah ban control, ki lah ban rule hapoh kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Na kata ka daw hi phi tieng ïa ki khlak jait, phi tieng ïa ki bar. Te ïa u para Khasi pat phi ñion beit. Kat ka bor kaba phi phi lah, hynrei phi pyni beit ïa u para Khasi. Kata shu ïoh ki bar jylla ban rule ïa ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Te ha kane nga kwah ban ong ïa phi, to ngin ïa ai jingkyrshan ïa kane ka VPP khnang ba kan poi sha ka thong. Mo, lada ka long kumno kumno ruh, to ngin ïa kyrshan radbah ïa kane ka party VPP khnang ba kan poi sha ka thong. Namar ngi ngi ïohi ïa ki briew ka jong ka ki long ki briew kiba kham proh kata ka jabieng, ki briew ka jong ka kiba ka long kiba long ruh kiba dei kiba heh ka khlieh, kiba heh ka jingmut ka jingpyrkhat. Te to ngin ïa ai kata ka jingkyrshan kaba radbah. Ngim dei ban ïa sngap ïa kita ki aiñ na rud na kdong. Ngim dei ban sngap ïa kita ki jingpynshoi, ïa kita ki jingriam ki jong kiwei. Te to ngin ïa ai jingkyrshan ïa kane ka VPP khnang ba kan poi sha ka thong. Hynrei ngi hap hi ban mad. Ngi hap hi ban mad ïa ka party kaba dang thymmai, namar ngi kwah ban ïohi ïa ki kam kiba ka leh. Hato ngi thung ïa u soh uba dei ruh u soh jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi? Hato phi phim kwah seh ban mad ïa u soh jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi? Phi ap kyrmen tang ïa kiwei pat ki soh kiba wan nabar. Phim kwah seh ban ba uto u soh uba phi uba don ha ka jylla Meghalaya jong ngi ba un sei soh. Hato phim kwah? Hynrei to kwah noh ïa kata ka jingsei ka jong u ïa kita ki soh. Lada ki long kiba bha, lada ki long kiba sniew ruh, hynrei ngi hap ban lum, ngi hap ban shim, ban pyndonkam ïa u. Namar u dei u soh jong ka jylla, ngi hap ban sumar sukher, ngi hap ban peit sli ïa u. Kata phi. Ngi ap kyrmen ïa ki soh kiba un sei. Hynrei ngi kyrmen ruh, ngi hap ban duwai ruh, hynrei ba un long uba lah ban sei ki soh kiba bha, kiba lah ban ai pateng la pateng ïa ki khun ki kti ka jong ngi. To ngin ai lad seh tang shisien ba ngin ïoh mad. Ba ngin ïoh mad ïa u, u long uba kumno, u long uba jew lane u long uba kthang lane u long uba bha, u long uba bang. To ngin ai lad seh ïa kane ka kynti ba un ïoh ban synshar hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. To ngin ai lad. Ngim dei ban ai lad tang ïa kiwei. Sa kynmaw bha ïa kane. Namar lada ngi ai lad ïa ki para jaitbynriew ka jong ngi, dang sngewthuh ka jingïakren ka khana ha kino kino ki bynta. Lada ïa bakla bad u khlad jait bad u Garo, phi dang ïoh hi tharai ban ïakren ban ïathuh khana, ban ïakren ïa kita ki mat jingbakla? Nga ngeit phim ïoh da lei lei ruh. Phim ïa ïoh ban pynbeit ïa kita ki jingbakla bad u Garo, bad u palat jait. Ma, te kynmaw ïa kane. Lada bakla u para doh para snam, hynrei ngi dang ïoh ban ïakren ban ïakhana, ban ïoh ban ïaphylliew jingmut. Lada u Kynrad u bakla, shu buh u leh kam kai ïa ka jylla Meghalaya ka jong ngi, hato phi dang ïoh ban ïakren ban ïathuh khana bad u? Hynrei phim ïoh. U phet sha Garo, phi leh aïu ïa u? Phim ïoh shuh. Hynrei lada u trai jylla jong ngi u don hapdeng ka jingbakla, hynrei ngi hap ban ïa don kata ka jingmut, ban ïa ai jingmut kylliang. Namar ka jingbakla hi em, bunsien baroh hi ngi hap ban ïa bakla. Ngi hap ban hap ha kita ki jingpynngop ruh kumjuh bunsien, hynrei ka jingkylla ka don beit. Mo, te to ngin ai lad seh tang kane ka, ha kane ka kynti ïa kane ka VPP kan ïoh synshar hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Tang kumta ngin ïa shem pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun ïa phi kiba peit bad sngap.